Mynnin ka sngi nyngkong kaba dei ka 8 tarik u bnai March u snem 2021. Kine ki tourist lane ki briew kiba dei napoh ka ri America katba ki dang don hapdeng ka jingleit jngohkai pyrthei jong ki sha katei ka dewbah Antarctica kaba don shapoh south jong kane ka pyrthei lane shapoh trai jong kane ka pyrthei kaba sah ma ngi. La ong ba kine ki briew ki la ïakynduh ïa une u orca lane uta u killer whale lane uta u dok haba uba pynïap beit tang ïa ki whale. Bad kine ki tourist kiba napoh ka ri America katba ki dang shong hapoh katei ka motorboat ha katei ka duriaw bah shatei shapoh Antarctica, ki la ïohi ïa utei u orca ba u tbeh ïa kitei ki penguin lane kitei ki sim ri thah. Bad ha ka por ba kine ki tourist ki la ïoh ring video, ki ïohi ba utei u orca lane uta u killer whale u la thngan haduh katta katta bad u la am beit khit ban beh thong beit ïa itei i penguin haduh ban da ïoh. Hynrei la ong ba ine i penguin pat i dei i mrad iba shalak bad iba don buit bha haduh katta katta. Bad ine i penguin i la pynkulmar ïa kitei ki dok ha whale. Bad peit hangne phi lah ban ïohi ba shiphang shiphang i la poi sharum, shiphang i la poi shaneng. Bad kumta i la sait pyllun ruh ïa katei ka motorboat. Bad ha kaba khadduh itei i penguin i la ïoh ban kiew hapoh katei ka motorboat. Bad itei i penguin i la lait im. Bad utei u dok ha orca lane u killer whale um ïoh shuh ban bam ïa itei i penguin. Bad la ong ruh ba kane ka video mynta ka la saphriang ha kylleng sawdong jong ka pyrthei hi baroh kawei. What just happened? Here comes the orca. Now the orca's gonna jump in. What the hell? The penguin is in the boat. He's in the boat. He's in the boat. Well, I don't know. Save him. Hey, buddy. Hello, buddy. Saved by the boat.